Kajing kendo kin remote ki samla kin thei ki besong sha thangan nadu ka khalai trik nai tung hamadan nong thumai shillong baru chief secretary ka jilla ba PBO warjri akar phwa trik nai tung kamsim poi shano negla sukut tangi ki jingkular pak sarkar ka dun kam pan bishari ki jingdawa jongki kini ki remote ki samla ki de bla mi kerteng nadu snam arajar kat ar naga benta ki kam gram sevika kat kumbala penmi daga district selection committee hadian ka jingi kendo bot chief secretary ka kong bijurwa ka badai ka samla basong sha thangan kala ong baki khlam yo ya kanu jingkular no CS ndela shiyo jingte pat ba na kalyang ka sarkar kan shong perkhat sasisien hashoban ai ya ka rai khaddu halor kani ka jingbum kular CS na kalyang kini ki samla kinang beteng ya ka jing shong sha thangan kabla ne prasngi minta CS umpatlah ban ai ka assurance ka babiang ke tambah uang ban daya konsol biang bat ke department umla ban ai bet menta ya ka jubab ka babiang te menta ngi ha ban dai phashwa hang te po madan tengin sapet pala shai ka singi ayu CS ai ka ansa ke wong ipi bon ai la shai ka singi la shai ka singi study baki department of health kajing kalong ba patla ban lu eki department of health ban atat umla ban primary we kampa don jihun lamar belai kalong ke eki basang si adu kata lamar ba lada chief secretary ai menta ya kan ka validity ka ban pen meredes jongi kalong kum ka eki ba le shiriang khmat lamar belai ya ki grade 4 ka validity jongi kan kut dang ha uni Julai menta usnem nalon maki la pas na 2010 iyo shiyo adu 5 times ne kat no kumta kidang yo eka ban pen ya ka extension joki denang ta ki DSC West ngate bagi don ki bahiyang ru ki bidang shuyo join dang kini ki last December 2014 ki yo shiyo eka extension ki DSC boy ki yo te balai tang yang im ai kada kalong illegal kalde banong illegal barok khot ken